Ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ha ka 10 tarik u Nailur 2022 ka la ïoh ban bat biang ïa ki trok ki dewïong be-aiñ. Bad baroh kine ki trok ki dei jong kita ki high level, ïa kaba ka seng ka la dep kem ruh ha kine ki sngi kiba la dep. Ïa kine ki 10 tylli ki trok la ïa bat ha ki bynta jong ka ICAR kaba hap hapoh Ri Bhoi District. Bad na ka liang jong ki dkhot jong ka seng ïa leit ban tohkit na ki driver bad kumjuh ruh ki nongthep dewïong kiba don ha kine ki trok, bad lyngba jong kine ki driver bad kine ki nongbud trok la sngewthuh ba kine ki trok ki dewïong ki dei kiba la ïaid beit kumto khlem kano kano ka jingpynwit, namar ba ki dei na kata ka kynhun jong kine ki high level. Ha? Em, bisa ke mana pas phi poi ruh ni pada besar dah. Phi la bhara da phi. Ha? To still kumno phi ïaid? Kumno phi ïaid? Phi entry hano ka rukom? Tip ra phi, pha leit bhara. Ym don ba bat re ïa phi? Don ra. Shu ïaid beit. Shu ïaid beit, leit ruh leit ta, shu ïaid beit. Don ra mi phi? Phi wan kit ei u mar? Wan kit na Khliehriat. Ym don ba bat, ym don ba ei. Ym don ra. Kata kami ruh trek i bat, ko kena i bat. Ym don lang. Ym don ra. Kadang mi kmai. Kumno pynlait ïa phi ba ym don tip ma? Ïa, ïa. Beli su ïa ïeng tane pa. Phi ïeng na ka daw beli mynta? Bam ja. Da dep bam ja phi ïaid noh? Aha, em, dep bam ja ïaid stu. Shano? Shadien. Beli ïaid shadien? Tip ruh phi, lait te. Ha? Lait te. Te mynta phim dei ruh ban ïaid shadien ruh, phin ïeng hangne namar ba ka FIR la dep ai. Te phin hap ïa ïeng hangne. Lada phi phin ïa leit shane shatai pat te long ïoh ka don ka jingeh pat hadien, ngim don ka jingbah khlieh ka jong ngi. Phin hap ïa ïeng hangne ma. Jong ka ïaid, phi pass ha kano ka rukom? Long phi pass ha kane kali ha kano ka rukom ban ïaid shane? Tang phi ïaid na high level ne phi ïaid ha kano ka rukom? High level. Phi ïaid high level. Ha kano rukom phi kali ka poi haduh na ICR pat. Ma hato ka miet nga dep pat na ko. Ka poi na pat. Mano ba pat? Mynsngi aïu ka mih kane kali? Katu sngi i dep sngi dep phi poi stu. Ha? Katu sngi i leit tu i dep sngi, stu i dep sngi. Pas. Lap, lap. Te u trai baroh ar tylli ka dei ka jong u trai. Kano tylli don u trai jong phi ka kali? Ba ïa wan lang mynta. Don u ar tylli. Tang don ar tylli. Te beri ji bha bun ko. Ka HITO ka la lap ruh ba don ki trok kiba la leh buit tuh da kaba pynkylla ïa u number plate, da kaba shu tah da ka sellotape ha ka jaka jong u san, la pynkylla noh kum u hynriew. Kane ruh ka dei kawei kaba la kit dewïong. Phi la ai da u sellotape hangne. Ha kane ka rukom ki pyndonkam ban ïaid. Te mynta ka la dei da u five. Hadien ba la dep ban kurup ïa kine ki trok, na ka liang jong ka HITO ka la ujor da ka ejahar sha ki pulit jong ka Umiam Police Station. Ngi na ka liang ka HITO, ngi la ha ka 7 tarik, ngi la bat ïa ki kali hapoh Mawryngkneng, kumba 50 tylli ïa ki trok dewïong ki don. Hynrei ngi la ïoh ban bat 18 tylli, ngi la ïoh ban ai ïa ka FIR hapoh Mawryngkneng. Te ha kane ka sngi kaba bud ki dang don ki trok. Hynrei ha ka jingbud dien ka jong ngi, ngi la ïoh ban bat sa 10 tylli napoh Ri Bhoi kiba ïeng hapoh surok, bad ngi la ïoh ban ai FIR ïa ki hapoh Umiam Police Station. Bad kumta ruh ngi kyntu ïa ka sorkar ba, ïa ka sorkar ba ïa ka Police Department ba kan shim khia ïa kane, kumba u Myntri Rangbah jong ngi u Conrad Sangma u la pynmih ïa ka khubor jong u ha ka social media ba un shim khia ïa kata. Hynrei lada ka dang long ha kane ka rukom, te ngi kyrmen ba un sa shim khia nangne sha, kumba ngi la ïohi ha ka lad pathai khubor ba u Myntri Rangbah u ong ba un shim khia ïa kine ka jingkhaïi be-aiñ ïa u dewïong. Ngi kyrmen ba nangne shakhmat ka bor jong ka aiñ kan shim khia ïa kata. Bad kumjuh ruh ngi kyrpad ïa baroh kiba leh ïa u dewïong ba katba kim pat ïoh ïa ka shalan, kim dei ban kit ïa u dewïong be-aiñ. Kata ka jingkyrpad na ka liang jong ngi ka seng.